Sha be school tangba kelalong scientist. Sha be school tangba kelalong u babu. Pile se pis ngo lengo kumya kata gajing ong. Henry gade gajing ong kaba shisha. Lara pin pej gade video hado gabakut pin sa so tho balay banga ong gumta. Niya pej hang ne Shapang gajing em jong wayu brio. Ubaya de shibor gijing nado baudang red. Nambar bo sha be no na school. Henry kumno ndala samla ularang ba. Ula kala long brio. Ubala long gajing kerku. Ya kaperthai baro kawai. Da gajing start. Bar gajing tray shitom ke jong u. Lara pidang thamai haganega channel Ethos Talks. Ni pidang song bahaya pi. But kerman ru ba phin pej yang ani ka channel nakapor shakapor to blain kur khu ya phi kar ba phidang pej ya kane ka video lakha ya o Thomas Alva Edison ha America ha kasnam khat praspa sauphonyo but uladon nyongot sipara but mau de kon ubakado nadu dangret la yolat ban late school tang khandiat por tang khandiat banai la late school number bola shabe no na school u headmaster ula pha yak sithi pendo school ha ka tak sithi la tho kumni u khon jong phi udon ga jingduna ha ka jingmo ching prakhat kumta desho banwan haganeka school haba u Edison ulai oi baka kme jong u ka yam ula ong belai me phiam baka kme jong u kala ong na yam namar banga kmen haganek sithi la tho kumne ko khon u khon jong phi ulong uba start palat kaneka school kam don nong hi kai ki babet ban hi kai yau u to hi kai hi no mapi kakme jong u kabagarteng ka Nancy Matthews Edison kala shim yakane ka lat ban hi kai lo khon but kala ong bangan penang pen start yo but dai makahi kabala hi kai yo bo nang pule but unang ban tho bantar u Thomas Alva Edison Uwan nakayeng kasem kabom dabit dabiang baha kumta kumukhna obaret ujulay de met ujulay de kot khubor bad ujulay de juhurru hakapor ba urang dap khat aslem karata ulayo yakajing pangshit kabajur hadu kata bad ulayo aru yakajing pang ha kashkor gajong u pat nakata kadaw baki skor jong u kila kelut no Pat siliang ka skor yo sngo malumala Henry habban na kranjam ba un yo sngo bha. Bat haba ula rangba ula ong ba kanike jing duna jong u. Kala yarap yo u ban penle jing mut. Klem jing penwet. Haki kam gi jong u. Kham tam ha ka perkhat kumlo man pen bha ya kanike perthai. Da ka bale experiment. Nado badang ret hi ulong u brio. Ubom pech syaga jing dom. Henry ubapek syaka jing syai hadin kani hadin bola kham khna ula electric mechanic bola tray kum u telegraph operator bat kala ong kani ka jing thu hikat bahaba ujuyo por uju sngout nat ban pule kot bat ban leru shibon ki experiment hadin nang ta ula seng iwei karkhana ibaret ba unyo banle experiment haba ula dap arpo arsnem ga karta ula snaya ka we ka machine ka ban ningkong haga jing em ga jong u bat ya ka machine la khot ka electrographic vote recorder ka ba yarap ha ka ba tap vote da ka machine kane ka karkhana jong u kala nang he suki haden kane bat laya tho ba ha ka we ka por wala don nong tray hado nyaw hajar ngot kaperthei katip
badai uneo Thomas Edison ubala shna bala penmi shibon ki kor ki bor ki machine hagane ka perthai lakalong hak electrical lakalong hak mechanical lane ki chemical ki bala long ka jing mentoi ya ka perthai baro kawai u Thomas Edison u ya shibon ka jing Henry shimdo jingkermen kalong ka khubor yang iru kiba im hakini kipor kiba ngi dabda ka jing soda baro sodong kat shaba phai teng teng yesmo ba in ino nim so desho banang ya chakmat Henry kim kini khubor ki aiman sim shisha yangi tonginya pechu sho chakmat ya gane ni thok khana shapang u Thomas Edison la ongru kumne ba ondaw la dap riu phonyo snam ka karta ka don ka wei ke jingja ka bas ngau si bha ha ka jing em ka jong u kata kalong ba ka company jong u ka ba ula senk baro shi jing em menta kala kemding bat kala ink ba ka jing do nong kalong ka ba khrau ha do kata kata kat ba ka ding kadang klang uneo Thomas Edison ubom judo jingkermen wat haki por jong jing ula ong ya la ukhon kele khon wot ya ka kme ga jong me namar kanom yu issue kom gani ga ding ka ba he kat ne lano ru mdai tang kataro ula ong gum ne ru ya ki jing bakla jonga baro la thanglot ya ki jing bakla jonga baro la thanglot ha ka ne ka met lashai ngan sedang thammai no lashai ngan sedang thammai no berklaya thu ba hagasngi ke babot ulas dang thamai yeki ai baro shim do jingkermen wat hapreng jong kata ka jing do nong ka bakhra hado kata kata baga baso tenat ban thu kalong ba haka bakut jong ka jing im ka jong o ula shna lingba ka jong ka company ka bawla seng hado 6000 khandai pholai tali ki jaj machine ki jaj kor ki jaj bor ki bakan thup nado u bulb light ba khlem bulb light ngim la banyo ban yo light jing shai ai hanai dei mono bashna de uni u Thomas Edison namar do jingkermen wa hableng jing la ya thoru bawla shna ya u alkaline battery kini ki alkaline battery kla long shisha ka jing rap yangi ha ka jing ha gane ka perthai nang ta shu ulal penmi ru ya ka phonograph lane ka gramophone kito ki riorim ki tip ha shaphang ki ne ki tiar namar ka dei ka ne ka tiar ka baneng kong ka ba la ban record ban tem ki jing ruai ya ki jingkren ki jing tem ki ba pher nang ta shu ula labru lengba ka company jong u ya ka kinetoscope lane ka core ring film lada mdeu Thomas Edison nginam la ban pej ba da ke video ka ba girang pej mentaro kumta uni ubriu bom do jingkerment ula long shisha ga jingker khu ya ka perthai bora ka wei ka jing pen slor ya phi ba janga ka long ngim dei ban do jingkerment namar ba habau blei u thau yangi u khlem thau yangi bangin long ki ba do jingkerment hare ki ba yo jingkermen halagas ni ladangi phai shaka badum ka jingdum suda kadap hare habangi phai shaka bashai yo ya ka jing shemen sim yo ya ka jing bashai bor ka bathamai udon uwei unong hikai uba paunam uba kerteng u rain hole niba ula tho ya ka we ke jingduai ya ka balakhot ka serenity prayer lani ka jingduai I mensim but ula duai kumne able to I bor yanga bangala ban penkelai ya ke ka ba ngala badru bangan pediang yakata ka bangamla ban penkela u Edison ula pediang yakata ka baumla ban penkela u shabe school yo school show u hap shu pediang yakata rengkat bar ka keme ka jong u ula kelut ki skor umla shu banle ai yakata ushu pediang komba kalong Henry tre
banne hajo la eng kene ka company ka jong u usu pediang kumba kalong henry umtre banne hajo henry ula ya chakmat haga jing em ka jong u what happening jong ka jing do men sem u pediang yagata yakaba umla ula treshitam med ban men sem man penkala yakata ka bola namar kata ula long ka jing kerkhu yakaperthai baro kawai nasngo ba ngiru ngimdai bandu jingkerment ngi em haki por ki ba ki ba ngi prakhat bonsien kamade dap no shato henry ngimdai bandu jingkerment in panbor nauta obala thawengi bat ma uhiun ai borengi nginong able to ai boryanga bangala pan pediang yakata kabang ngamla pan penkala barbangan penkala yakata kabangala om naga bor ka jonga hoi rengkat ba ka bor ka jong me ngan treshitom ngan lekat bangala bat ngan yo ya ka jing job kadon ka wai ka de khot ha ka kot ba kabala long shisha ka jing aimen sim yanga ban nga ngai ru kan long ka jing aimen sim ya phiru kata kalong kaba phila ban syam na ke kitab u Isaya kalanong kaba sauphoi kada khot kaba shipho ki ktien gi ba ongkum ni to what ship tieng me namar ngalong rengkat bat me what ngoma namar ngalong ublei jong me ngan panchai bor ya me ho oj ngan yarap ya me ho oj ngan karshan ya me da ka kti kaman ka hok ka jonga hakani ka por ngakwa ban duai kerpang nagamanta ki to ki ba la pha ya ki mat jing duai tongin ya duai pa jangi bahabneng hane ka por atrai ngira duai kerpang nagamanta kane ka jing kerpat ka bala ong hangne ba ngadon ukhon bomla ya bomla shong ba shu thya bai la kharsan snem try da duai kerpang ablei meman don kat bat kane ka ying kabayat yakini gi jing e ko try rengi aingo ko try be it baki laban phaisha me haki por baro ka jong ka jing em ki don ka jing kermen ha me auble pangar duai kerpang nagbanta jong une ukhna samla walau don ha ka jing thia manta la kharsan snem nge duai ka bor ka jong ble kan long halor jong o ble on ai bor on ai misem ye o a try ha ne ka poru nge duai kerpang nagamta jong i banrap jerwa i bala ong ba i don kane ka jingduna hagi de khotmet henreng i aingo ya me atrai ba ka min sim ka jong i atrai bi it ka long ka ba kamen ka long ka ba dap da ka jing aingo ya me ba man kerkhu ba ila ban kan do ya me gin ko trai ha ga benta ka ba i don kam e duai kerpang gin kan rat ba me men ya rap gin ko pa ini ba sukhlanya trai pa yong ba ibiang ki kiti henry ki kijat pat imla ban yai nado badang red atrai da duai kerpang hoy nang ai bor nang rap ma me but kham tam kan rat bai nang la ban nang jan chame ban nang long ke jing ker khu ya ki ba bon ker khu ya ka yeng ga sem ga jong i ker khu ka kam ga jam ga jong i atrai ane ka por ngi duai kerpang ru nagamanta jong i Alex Suchen atrai kumbai ong ba i biang ka kti ka kejat henry pat i don ka jingduna ha ka ba kan jaman sim try na duai ker pang hane ka por ba na du ka ne ka por ba menta ble man ai bor ya ine i Alex Suchen ba i la ban yeng ha me able ba i la ban yeng na ka menta ka buram ka jong me omman pen sngom ha ya ka perthai henry ya me a try ngira duai ker pang hane ka por na ka menta jong i wat bor lang thaba kabai ong ba ikhon jong i imla ban kren but imla ban yo sngo ba men khta thamai ko try ye ni khon gen kanat be but a long ga man ga jong me na yo ya ka jing pin khia ko try but ila ban yo sngo but ila ban kren gen kanat hering i shania ha ka kti ga jong me ba men pendon kam ye i na ka banta ka buram ka jong me ba in long ga jing kemen ya ka yeng ga sem what happening jong jing duna try da duai kerpang nagamanta jong kane ka jing kerpat ka jing duai na i April khong malai
ba men kerkhu ya i ba kerkhu ya ka yeng ga jong ki atrai ba ki la ban yang scam ha me ho kha ge jing duai bat ha gi banta baro jong ga jing em ni pan ni ki ni baro ha ka kerteng ga jong try ba nong pan em jong yu Jesus Christ amen larepi don ki mat jing duai soban pha shangi but soba ban share ru ya ka ne ka video na ka banta ka buram ka jong play